narum pe yu nioskum ka chananam taki padba ka bril nyotar kasur poitri hakalengkho sngiap ka bashis pa prapkhonai snem jong khlawat kari upa im tirat sing si batkani ka poitri kala thokum ni kari ka pertaya pi ku tirat sing ku sim jong ni ki khon kari labayong ngit te pi klat kan san pi i yang ni ku tirat sing ngap se kari ka pertaya pi kamen sim yale kanam du bat ka matti jong pi ngin yai bu ka kerteng jong ki bat ka nam kim dei ki jong ki puriskam ki dei ki sim ba pheng ka mai ba lei ya ki ngin sngo le ran na mar ki yap nang ta ki im te kum kita kum no kin rim ka lengkho sngiam ba shis pa prap khondai jong pa im tirat sing si ka ni ka dei ka ri jong ka ri snam ukuni ukpa